Ka jaka bandi kyrkieh bha hasume bhoi district hajan surok forlin omnya maridor ban kumjuru kabajgai tang arspa meter napo ka surok forlin gati shalong highway ka jaka kalong kabitanat bat kababyang ya kalait ko bat ka surok ru kumju ka area kabahe ba kabadan ha ka jinghe kaba khatar 1000 square feet but ondeno ha ka dor kabatang 100 spa tingka 6 square feet